Kajing yap kibriu na kajing bam tit klau kalaja man kapor hari kasi jantia bat dangshan saungut gila ya ka mensim na shinong saphai hadin baki labam ya utit bakait na klau. Halor kani la yo banyak keren berkakong Wanda Mika Lingdo kepada ke Deputy Commissioner ke Food Safety Technical kenang ban Pynsngewthuh syai ki Paidbah. Kakong Wanda Mika ke laong ba udon utit ubalong bi bat kajing long bi utit ke dairu namar baki briu kim sait bah habaki kait na klau namar bah utit kidon ki kenja kenyang ki balong bi ki ba Pynsngewthuh andala bam. Kaliat hu ba yakitit na saphai kilawanra syakatanat ban le ekates bat menta dang ap ya kakai pot. Haka juga por kalau ong bamenta kan ikatanat kan penjur de kajing pensyai Paidbah syapang kajing long utit kumno ban le kenang baki briu kim dei ban bam kulmar. Itip hirup udan poisonous tet utu tet bomlong ban bam ting kalong jinjar hati ki ban jet ulu nakap tam na klau no di ba bha no bam and I ting bri ka jing long toxin jong tet kam de hitang no tu poisonous tet ting ka don ka baki khot ki utu poisonous tet udan ya ka amatoxin ho ngila ban tes ka amatoxin hang nero ni don ki instruments kum ki LCMS bet HPLC di bala ban detect ya toxin la udan utau toxin temat la tip syai ba ka jingja ka de hin ban ta jong to toxin ne ni ting ki bri ki babam you know ki lap akato ka jingsneo ko ba mo ka basusi kalong ba ting unong ten ubadan shalom kim da sat ha da ki bam sat ha ki dan ki poisonous ki de ki fungal infection ki ong kita ki de ki knyang jingpang jingsha ki ba don lingba jong ki wi ki knyang ki ba shong ho tu tet ting da po hing pim da sat ha yo tu tet te u pio u release ya kawai ka toxin ki baki khot ki mycotoxin te tu mycotoxin Pynsngewthuh ko nya por be pibam te men ha ka ne na po saphai ro kila wanra shibon ti kitet hane po department jungi te men ta ka testing ngidang le ni kermen bangin yo ik report ha ka ni ka teo banwan te le dei ba ka dei na kano ka toxin ngin sa report ji sha ka ni ka pitem kan oi fi ka ni ka prime objective ka jongi ka balong ba nung kong kumbong pi ka awareness most important in fact ka testing le ka wan hadir namar ba kamentoy ben test le ki kim don ka ta jing champang halor ka jing ka food safety ten kong ngi di ben engage ki para brio ban tip champang kumno pinyo ya ki jing pangling ba ki jing bam ka awareness ki don ki awareness ki ba pher ki ba ki enforcement officer jumi haman ki district kila penlong kari ka office ro kalong open for discussion every day ki brio ki shi wan ting ki kumani ba la ikendo itu badi food business operators ki ba kwa ban seng ka business ki wan kali ai ni kwa ban le sakawai ni la yakran bat ka di PR department bangin shimkia halor ka ba ka ba mention ka ka awareness ka ba le si ka jing le awareness jong ni kampat biang hado menta ngin pen he shushu ka awareness through ki social media lingba ki suppose mentangi la hapo khasi health district yo le se jente health district chagaro health ro deban kamyo ka awareness titang na ka social media he tingimot ban conduct no on a regular basis kay mentaya ki awareness jubo komenta pikali pang utet in I know ka special awareness utet kana ba kini gibi pin tip ba kum kino ki jet ki tip pin bam le pi khait na klau pin le umnon da poyeng nam ban nam jia mo kini ki jing jia bala ko jet ne